Za nikong nang shop kwa ban ai ngo yo Blei ye ka jing dor ka lam ka jong u ye ka jing sumar ka jong u ye ka jing im ka jong I tat hado ka kini por but ka ba ang kwa ban ai ngo ru ya inong ya lam jong kene ka group ibala pen kham ti hanga ban shim ya ka kitab jong Daniel ka long ka ba shiphew Hoi ngilaya pule ya Daniel kenang ba nengkang hado ba kendai ba ngangai skam ba pilayo shibun ke jingkerku leng ba kicho kinong kren ki ba pair but hakan ko poru nginya pule ya Daniel kenang ba shiphew but kajing ka pa ka jonga ka long ba song pa ya shim ki bible ka jongpi but ya pai sha Daniel kenang ba shiphew but schwabingen ya pai ni schwabingen ya pule ting jong Blei yang kwaban karpat ya pi tungin pendam swak kli ha jing duwai tungin duwai au Blei uba habneng ni wan akhmat ka jong me hani ko por men ai ngo ya me ko trai but to don kan lam ni ke ba ngin ya pule ya ka kitab jong Daniel kan nang ba shiphew but nyim la ban smotho try klam da don ka jing pas smotho na me nginon kam ya me ban don hakmat ka jongi ban don marsnda ka jongi ban pasyau hangi ya ka jingmut jong kane ka kalanong a Blei torang kalam bat iwe kinong pe be bala pe yikane ka jingkran ka jongi but kerku try ki try I musim khoi ka jong mi pandap ki jumuj pakhat ka jong ki dekan jingnang jingstad nang ba ka jing im ka jong ki kan long ka bathma but kila ru ban khamjan ialade shame sngo wat map try jingwa jing pop ngingo ngida ma khtang ka jong cheers krisna prem amen lada pi pai sho Daniel ka long ka ba shiphew dekat ka baneng kong ani kong hagas nam ka balai jong us Cyrus siam prasya 8 pau hau Daniel ong 8 pau hau Daniel but kata ka jimun pau kalong ka ba shisha katma ka ba crow ken u Daniel u yu I pau ik ka ban saja hadin ka jong u ne yikani ka jing tu pau ngila ban sham ha kalong ka ba cutway but kanyai peteng tat hado ka jingwan arsin ka jong u Jesus Christ hakal nong ka ba ar bat ka balai ngi iba u Daniel u don hapadeng ka jingsno si balong ba hado lai tayo sham ba me kata ka jing bam ka babang lane sham la don ka do lane ka wan haka shentur jong nga u ong u Daniel lamne ngam sham sle ialade satya tat anda ladap lai tayo u Daniel sham la bam kichimbang kibabang hadu lai tayo Blei ba u Daniel u khuslai lane u kordit u Daniel u snosen ya ki Jew le ya ki Israel ki bala let pai no na Babylon ban let bante ka ying ka jong Blei namar kisha pendik ha ki nong shon ka jong ki ngila ban shami kane na Ezra ka nong ka basaw dikhat ka ban kong hado ka basan te ngen pule dikhat ka ar hanik ong onda kumcha kele wan ha u Zerubbabel but ha ki rangba ki yeng ki kpa but ki la ong haki to sha bangi te lam bat pi but kine ki nong shon ki wan ha u Zerubbabel but haki rangba jong ki Israel kila ong ba to sha yangi bangi nya rap ya pi bante ye ka yeng ka jong u Blei but the khot ka balai kong ba Henry u Zerubbabel but u Joshua but kita kirang ba ki kapa ki Israel kila ong haki pimdei bani
bante ya ka jing ha u Blei jongi henry nihi lang nginyate ha u trai u Blei ki Israel kumba usim Cyrus usim Persia ula hukum yangi but ki rangba Israel Zerubbabel baru Joshua but ki rangba kimsham na sha yaki kila amba pimdai but ni nginyate hi tang para mangi te kilas ngosi kini kinong shon jong ki Israel kilas ngosi but the khot kabalai the khot kabasau te ki briew jong kata kari kila penduna bor ya ki ti o pat ba juda but kila penstom ya ki ha kabate bal on ba kila penduna kemudian kila penkordit pentut ia ka jing trai ka jongki but kila penstom ru ya ki haba kita ya kata ka temple ka jong would try the khot ka basan ka amba but kila where ya ki nong I boy Persia ya ki ban pandam no ya ka jing thmu jongki barok isngi useros usem Persia jin hadu ka jingsen sha uderos usem Persia but hangne ngi bakine ki briew ki su buit ban pandam no ya ka hukum ka ba u Cyrus ula ai ya ki khun Israel ban let pai na Babylon sha Jerusalem but bante ya ka jing ka jong would try but haba u Daniel u Yosno ya ki ne ki jingja ya ki briew ka jong u duwai sha u Blei knang ba u Blei un le ai namanta ka jongki but knang ba u Blei un pensmutu yausem Cyrus ban ai hukum yaki ba knang ba ka jing trai ka jongki kan iaid naman kata kadau u Daniel u duwai but u duwai sho Blei knang Blei un one ban dorang kat laman ki ha jing trai ka jongki but tu nya pai biang sho Daniel kan nong ba shiphew de khot ka basau but hai kata ar po sau terik u banai u baneng kong kat ba ngala don harod kata ka wa bakraw ka hedikel but lo ba haka aku sau terik u banai u baneng kong kat ba u Daniel u don haka wa hedikel kat de khot ka ba san hadu ka ba henriu lo ba u Daniel olio ye ka jing itu pau yo briew u bala kup da ka jain linen ubala panpo yala ka singkai daka ksiar banela na ufas palong ka met jong uru kala long kum ka barrel but ka khmat jong u kum ka leile but ki khmat jong u kum ki shara bala thang but ka rong ki sangti but ki jat jong u kala long kum ka rong ka bala pen pernai but ka jing sawa ki tien jong u kum ka jing sawa u palba u Daniel u yo ya u khun u Blei ya u Jesus Christ ka jingi pao ka jong u Daniel ya u khun u Blei le Jesus Christ ka yasriem but ka jingi i pao jong u Yonis ya u khun u Blei u badon ha pedeng jong ki nyau tli ki syarat lada pi kwa ban pule pet na u rep jing pan pau tam nang ban kong de khot ka ba khar ter pila pit pin I ka jing sriem jong ne briew ba I ka jing sriem jong ki ne arngut jong u ka jing thu pau jong u Daniel ba ka jing thu pau jong u Yonis ba de khot ka ba nyo ba tang manga ong u Daniel marway u ba I ka jing thu pau namar ba ki briew ki ba don rekat bat nga kim sham yu I ya kata ka jing itu pau henre ka jing knyu ka ba kraw kala ngat haki ba kila pet no ban re ialade berka ma kitu ki briew ki ba don lang bat u Daniel haka wa hedekel kim yo I ya ka ne ka jing itu pau ba kila one ba kila knyu ba kila don ka jing knyu
nama kata kau kila pet no nak tu ke jaka but u Daniel u chla sha e marway di khot ka pra kumsa la e no ya nga marway but nga la yo I ya ka ne ka jing thu pau ka ba crown te kamsa sho ka bor hanga na ba ka jing itna jonga kala kala ka ba ut hanga but ngam sham don bor shu but long ba ud haba u Daniel u I ka ne ka jing thu pau long ba don bor shu halade but khot ka ba khandai but long but penban ngali snow ya ka jing sawa ki tin jong u te haba ngala ya snow ya jing sawa ki tin jong u hangta ngala lap ha ka jing thia haba u Daniel ya snow ya ka tin jong u jong khon u Blei ula lap ka jing yo thia lengai da pelu la ka khmat sha khandau ken u Daniel u dam pelu la ka khmat sha khandau but the khot ka ba shiphew long ma la don way ba wan kta pat je u Daniel u ne u de u angel jong u Blei ba wan kta ya u Daniel but haba u ne la kta ka ba la kling kle pan shan khosil but shan kti yanga but haba u ne u angel u la wan ban kta la pan shan khosil but pensang kti ya u Daniel but u neu angel u ong but u la ong hanga ong u Daniel go Daniel me u briew ya u bala e to snow to ya ka ktin ya ki ktin ki ba nga kren hame but to yang bai namar hame la pha ya nga mencha but haba u la kren ya ka ne ka ktin hanga nga la yang da kaba khunyo but u ne u angal u la wan u Daniel but la penshan khosil penshan kti u but u la ong ko Daniel u ba ie yang la pha da u Blei shame but to snow yakine ki kintin ka bangen ong hame but haba u Daniel u yang da ka jing khunyo but the khat ka ba khat ar kong onda kumsa u la ong hanga to watch up thing ko Daniel namar nadu kata ka sngi ka ba ningkong ha ka ba mela bo ila ka donor ban snoto bat ban pendem ialade hakmat u Blei jong me la snow ya ki tin jong me but na ka banta ki tin jong me nga lawan u ne u angel u wan ban ong ha u Daniel ko Daniel nadu ka ba ningkong ba me pendem rit ialade ban snoto u Blei la pha yanga ban wan shame ban pas ngotu ya ka ktin ban re kai ka baja balai bo ne u angal sam la wan ha ka por ba u Daniel u dona preng ka jingstad ngin ya pai di khat ka ba khalai kai ka ban don ba dong di khat ka ba khalai hen re us im jong ka hima Persia u la yang ya le yanga arpo way sngi usim ka hima Persia u yang yele ya uneu angel jong Blei but u uneu sim jong Persia ho ni te bos ni Persia u dai u Cyrus but kumno u Cyrus u la abanyele Persia but u angel jong Blei omsham mud ba u Cyrus u yele Persia dakawai ile thma but u tau u angel jong Blei hang ne ka mud ba u soitan u penshoy ya u Cyrus ban pendam no ya ku hukum ke bola ai ya khon Israel ban let thai sha Jerusalem ban te ka jing thumu ka jong soitan ka dei ban onnam pan or long ya ka jing thulong pa ka jong Blei ka bang hadin nyo post nem ki khonjol ki nyo ban let sha Jerusalem ban shna ka ying ka jong ki la ne ka temple ka jong Blei la ban thma yang pat ya ka Jerusalem ka bala sha panjat pan pra daus im Nebuchadnezzar but u angel ka jong Blei u wan ban pas ngo thu pat ya u Cyrus ban sha ya ki ban snosen ya khon ki jong u Blei but ong ba kani ka jing pen shoy ka jong u soitan na ka wei ka liang
ya usiros but kanik ka jing pen smotu jong uneu angal ya usiros na ka we kalyang ka along ka jing ya tang telai ka ba hadu lai art way sngi ka shimpor but hadu banda the one u Michael u ba crowd ngan pule Handrai hakmi u Michael u wei urang ba naki bakra ula wan yarap yanga tingala sa hangta but his aim pressure but about u Michael u bakra u ne u Michael u dei u Jesus Christ about Jesus Christ u wan ban yarap ya u ne u angel wala pa da u Blei but on ba haba u wan la yo ka jing job tungnya pe dikot ka bakasal menta ngalawan pen snautu ya me shapang kata kabanja ya ki briew jome ha ki sngi ki bakhadu namar ka jing thu pau ka long ya ka ba lawai la thai pi u khane u angle jong Blei u thu ya u Daniel ba ka jing thu pau jong Daniel ha ka dikot ka ban kong ka dei ya ki ba khadu namar ka jing thu pau chung ka long ya ki ba lawai la thai kene ka dei ka jing thu pa ka ba u Daniel u yo I ha de khot ka ban kong but kene ka jing thu pa ka dei namanta ki ba ha ka ba imda ki briew ki ba im ha ke khado ne ki benja tat hado ka jing wan asem ka jong u Jesus Christ de khot ka ba khatsan hado khat khandai ni I ba u Daniel u don biang haga jing yu I pau ya une u angel u bakum u briew dikot ka bakat khasan kang te haba la kren hanga ya kine ki ktin ngala pendam hakmat shaka khando bat ngala snap jar te haba une u angel u danya thu ya u Daniel kine kai baro u Daniel la snap jar bala pendam ila hikmat ke jong u sha khando dikot ka bakan riu te hakmi u we u bakum u khun ben riu ulak ta ya kirmyang shentur jonga onna kumta ngala ang lak shentur bat ngala kren bat nga la ong ha uta ubayang hakmat jonga akan ra jonga ki jing smosi jonga kila telap yanga namar kata ka jing thu pau te ka bor kam don shu hanga balong baka kat bau new angal udang kren ya u Daniel udang dam peluk bala don way bakum kun benriu lawan ban kata yu Daniel ban kata keremyang shentur ke jong Daniel but u Daniel ula ang ilak shentur but ula ong akan rat jonga ki jing smosi jonga kila telap yanga namar kata ka jing thu pau te ka bor kam don shu hanga u Daniel ule thu yu ba ka bor kam don shu de khot ka ba khanyo kong namar kumno u shakri une ukenra jonga ula ban kren bat une ukenra jonga namar ngahi kabor kam don shu hanga lamne kam sa mynsiem shu hanga lomba u Daniel usnot lot jilde bat lomba kam mynsiem kam sa shu hau dikhat ka bakhat pra bat anda kumsa ubala jing I kum u briew ubala ta pat janga bat ulapan klein yanga but u Daniel loma la ibat kum we briew pat ubalak ta yanga but ubala pengklan pat ya u Daniel daka jingta ka jong dikot ka bakhat khandai but ula ong a u briew ya ubala to what shifting to long ka jingsuk yame to long uba klan shisha to long uba klan te onda ula kren hanga la pengklan yanga but nga la ong to ukan ra jonga on kren namar melak pengklan yanga but ngi kuba u Daniel ngimtip mano kini kiba u Daniel ulai ipau let's say la bande ki angal ki jong u Blei kiba wan ta u Daniel but haba kini ki wan man kta Daniel la pengklan biang pat ya u Daniel da ka jingta ka jongki but the khot ka ba arpo onda kumsa ula ong metip balai ngalawan shame te menta ngan lek pai pat ban yale bat us im pressure
but haba ngalet mi no hakmi usem ka gris on one but uniu angal ulong yo Blei haba ngala one shame but menta ngadai ban let pai biang ban yale but utaus em pressure mi iba ka jingialap hang ni hapeng ki kunhon jong Blei but soitan ki don ka jingialap but kane ka jingialap kanam kut tat hadu ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ ni i hari ka pertai mentar ba ka don ka jingialap hapeng ka jingsha but ka jingdum kadai ka jingialap ba kraw hagan hagini ki por but kane ka jingialap ba kraw kan kut hadu ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ but on the that ka hima Persia lawan sa ka hima Greece kumalay to hakalong ka ba ar but kalong ka ba nyaw jong ta jong Daniel but the cut ka ba ar way ne cut ka ba khadu hanre nga ya thu hame ya ei ba tho haka jing tho jong ka jingsha but omdon ba yaine but nga Persia ya kine hanre tang Michael usem jong pi but angal ong ho Blei but umdon manum no bala banyai ne but Persia you like not stang Michael but they Jesus Christ te ngila poisha bakhuid jong kane ka lunong ka ba shiphew but kai ka ba ngakwa ban ya pi banong klet na kane ka long ba pi you Daniel udon hapdeng ka jing khuslai but do pendam rit ialade sha Blei ban smotu ya ka jingja but haba pendam rit ialade Blei pa ya angal ban wan ya thu yu ban don rangkat lam du haba udon hapdeng jing snow chanjar but soitan ialade Persia but khang lat yo angal jong Blei but watla kataru kandon hi ka jingialap hapadeng ka jongki but haka bakhuid hi angal jong Blei un job ba jisu un wan ban yarap namanta ka jong ki khon ki jong but ashko ban kan tu lada pidon kan ka jing ka jing stom pai shu Blei duwai shu Blei wala ka jing duwai ka jong pi kai i kumba Blei jubab Blei udang don halanti ban jubab yo la se soitan khang lat you la say don mana bakang la but haka we ka ski Blei pa u jisu ban polai na war ye kini ka sing ki ba pidon but bo nyarap yo angal jong Blei but hangta pensa yo jingsuk to I Blei ndorang ka lamat pi han ka por ko Blei shibon